Shisin hagwe kapor don uwe ubriu ubadap daga jing kuslai daga jing marka jing jinjar haga jing imjungu bat hagwe ka sngi uyo sngo shipang we ustad ubalaban ai jingirap ubalaban ai kadawai nakam taki pedu ki bashem ka jing bat ka jing jinjar haga jing imjungki barkumta ulet berkenduk ya uta ustad bat ubatalut ya kita ka jing shem ya kita ka jing ya kita ka jing jinjar ba ushem haga jing imjungu malaga sngi uni ustad habaw yo sngo ya kan ka jing ho jong ni bru bat uong ya uta ubru yangin yelai rengkat bat nga syaklau ngan IP ya ka jing hikai barkumta kila late hakata ka jing lenti jongki Henry haswa bakin rung syakata ka klau bandet lenti na pedeng jong ta klau uni ustad ula ai ha uni ubru ya ka we ka pla rakti bat uda ong artat ya uta ubru shim ya kini mau santali tep hakato pla bat sebut ya nga nadin bat uni ubru ru ula le kumpa ong uni ustad ula tep ya kita ki santali ki mau ki badan hangta bat ubud nadin jong uta ustad kat ba orang yai cakamat bat kat ba kena yai hangta uni ubru ula sngo kata ka jingkia jong kata ka pla ke badan kita ki mau bat uong artat ya uta ustad ngamla asyuban yai namar ka jingkia palat jong ini ki mau kumta uta ustad uong ha uta ubru bread uwe na gitu ki mau bat kumta uta ubru ula bread uwe na kita ki mau ki badan hakata ka pla bat kumta ula sngo sting hadin jong ini kila bedeng ya kata ka jinjal enti jongki hadin shipang uta ubru ula ong biang uta ustad ngamla asyuban yai namar ka jingkia palat kini ki mau bat uta ustad haka cukur kom uong bread sa uwe umau bat uta ubru ula bread biang sa uwe umau kumta kala pensting ya kata ka jingkit jongo haga sen kebalai ru ula ong biang kumta uta ustad ula pha ban bread biang sa uwe umau kumne syukumne kiai peteng ya kata ka jinjal enti jongki hadu ba uta ubru ula bread lut ya kata ki mau paro bat uta ustad ula ong ha uta ubru kumno fis ngau menta haba pila bread lut ya gitu ki mau paro kot uta ubru pat ujubab ngala ngau sting palat pristat menta menne ha kapor bangara ya gitu ki mau ngasngau ka jingkia ka bakarau bat ngamla syuban beteng ya kata ka jinjal enti bat phi rengkat pa kita ki mau ki bakhia khti jonga Henry mentapat habang berat ya gitu ki mau kala ngau sting palat bat lada fiala menga baru chisngi hagane jinjal enti rengkat bat phi da ka besuk ngan laban bodi phi kaju kajia haga jingim jongi ki briu ta ubru ubara ya kita ki mau bat ulas ngau khia ya kita ki mau Henry mangipat ngimtip kat no teli syuk kita ki mau ki bangim pa halade ki mau jong ka jing ngau si ki mau jong ka jing kan mau ki mau jong ka jing pat jing pra haga jing i bat tip kat no teli syuk kita ki mau ki bangira haga jing mut jongi bat ngin soong pat bangi klam kemen bat kumno hikin bangi laban long ki bakemen tat hadu ngimpat bread ya kita ki mau ki bakhia haga jing im jongi tat hadu ngimpat bread ya kita ki mau nak khle jongi nim yo Henry tang ka jing siosi bar ka jing kuslai nang kata kadau lada phi kwap anlong ki bakman ha ka jing im jong phi bread ya ki ni ki jing khia jong kita ki mau na ki jimut ki jing berkhat jong phi bat pan sting ngilade namar ka jing kuslai kamla ban wanra ha ka jing im jongi